Bun ki briew, kynthup ruh ki Katholik, ki ju kylli ïa kane kawei ka jingkylli. Balei ban hap phla pop ha u lyngdoh? Balei ym leit beit direct sha U Blei? Da sngap ka jingkylli ka long kumba ka long kaba don jingmut. Namar U Blei u don ha man la ki jaka bad u sngap ïa kawei pa kawei ka jingduwai. Hynrei haba ngi peit bniah ïa ki jinghikai U Jisu bad ïa ka jingleh jong ka Balang ha ka por ba sdang eh, ngi lap ba ka jingphla pop ha u lyngdoh kam dei ka jingpynwandur jong u briew. Ka long kaei kaei kaba U Khrist hi u la seng. Ban sngewthuh ïa kane ngi dei ban peit nyngkong ïa ka dur kaba paw na ka Gospel. Ha ka por ki Jiw hyndai, ïa u briew ba pang ñianglyngkut la ñiew ba u long u bymkhuid. Namar kane ym shah ïa ki ban ïashim bynta ha ki jingmane paidbah ïa U Blei. Ka jingpang snieh doh kam shym la long tang ka jingpang ha ka met. La ïohi ruh ïa ka kum ka dak jong ka pop ka sang, ka jingjot ba kynja mynsiem. Bad mano ba la eksamin ïa u nongpang ñianglyngkut? Dei u lyngdoh. Ka kamram jong u lyngdoh ka long ruh ban tip la uta u briew u la koit ne em, bad la u la lah ne em ban leit phai biang sha ka imlang sahlang bad shim bynta ha ka jingmane paidbah ïa U Blei, ne ka jingleh niam paidbah ïa U Blei. Mynta haba pyrkhat ïa ka jingïathuhkhana Gospel shaphang ki 10 ngut ki nongpang ñianglyngkut, haba ki la ïakynduh ïa U Jisu ki la pyrta, Ko Jisu, ko Nonghikai, to isynei ïa ngi. U Jisu u la pynkoit ïa ki. Hynrei hadien ba u la pynkoit ïa ki, um shym la phah noh ïa ki sha la ïing. Ha ka jaka kata u la ong ha ki ïa kaei kaei da kaba shai bha. Khie leit pyni ïa lade ha u lyngdoh. Balei U Jisu un leh kumne lada ma u hi u la dep pynkoit ïa ki? Namar u lyngdoh u don ka bor ban pynbna ba ki la long kiba khuid. Tang hadien kane ka jingpynbna ki lah ban leit phai bad shim bynta biang ha ka jingmane paidbah ïa U Blei. Kane ka bynta ha ka Gospel ka pynpaw ïa ka jingshisha ba kynja mynsiem kaba jylliew. Ka pop kum ka jingpang snieh doh ka pynïakhlad ïa ngi na U Blei bad na ka kynhun ki riewngeit. Bad kumba la phah ïa ki nongpang ñianglyngkut kiba la koit pat sha u lyngdoh, U Khrist u la buh ïa ka lad na ka bynta ki nongpop ban wan phai biang lyngba ka ministry jong ka Balang Bakhuid jong u. Ha ka Gospel u Ïoannis ka lynnong ba 20, hadien ka jingmihpat jong u, U Jisu u la ong ha ki apostol, Ïa ki pop jongno jongno ba phi map, la map ïa ki. Bad ïa ki pop jongno jongno ba phi pynsah, la pynsah ïa ki. Da kine ki ktien, U Khrist u la pynkhamti ha ki apostol jong u ïa ka bor kaba kyrpang, ka bor ban map ïa ki pop ha ka kyrteng jong u. Kane ka bor kam shym la kut tang ha ki apostol. Ka la bteng lyngba kata kaba ka Balang ka khot ka apostolic succession, lane ka kam sharai kaba la hiar pateng la pateng jong ki bishop bad ki lyngdoh haduh 2000 snem. Dei na kane ka daw ba ha ka jingphla pop u lyngdoh u ong, Nga map ïa ki pop jong phi ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. U lyngdoh um leh ïa kane da ka bor jong u hi, hynrei u leh ha ka dur jong U Khrist kum ka atiar jingisynei U Blei ha ka dur kaba lah ban ïohi. Tang U Blei uba map ïa ki pop. Hynrei lyngba ka sakramen jingphla pop, U Khrist u ai ha ngi ïa kaei kaei kaba kyrpang bha, ka jingpynskhem lane ka jingpynthikna kaba pura ba u nongpop un ym leit phai da kaba shu kyrmen ban ïoh jingmap. Hynrei u da ïohsngew ïa ki kyntien kiba pynbna ba ïa u la map pat. U Blei um shu map ïa ki pop jong ngi bad phah noh ïa ngi kumto. Hynrei u pynphai biang ïa ngi sha ka jingïasyllok bad u hi bad bad ka Balang Bakhuid jong u. Ka sakramen namar kata kam dei tang shaphang ka jingmap ei ïa ki pop. Ka dei ruh shaphang ka jingpynïasuk ban ïoh biang ïa ka jingïalong paralok bad U Blei. Dei na kane ka daw ba ïa ka sakramen jingphla pop la tip ruh ïa ka kum ka sakramen jingpynïasuk. Ka Jingthoh Bakhuid ka pynskhem ïa kane ha kaba u Paul Bakhuid u thoh: Ïa kane baroh la leh da U Blei, uba la pynïasuk ïa ngi ha lade lyngba U Khrist, bad u la ai ha ngi ïa ka kam jingpynïasuk. Ka shithi ba ar sha ki Korinth, ka lynnong ba 5, dkhot 18. Kane ka kam jingpynïasuk ka dang bteng haduh mynta hapoh ka Balang Bakhuid. Shuwa ban pdiang ïa ka Eukharist Bakhuid ha ka por Mass, la khot ïa ki khun Katholik ban khmih ïit ïa la ka mynsiem, lada ki kynmaw ba ïoh ki la kum leh ïa ka pop kaba khraw. Ka Balang ka hikai ba ki dei ban pdiang nyngkong ïa ka sakramen jong ka jingphla pop, lyngba ka jingkylla kaba mut ka jingsngewsih ba shisha bad ki kyntien jingmap pop, absolution, la pynim biang ïa ka mynsiem. Kawei pat ka bynta jong ka jingthoh la shem ha u Jakob, ka lynnong ba 5, dkhot 14 haduh 16. Hato don mano mano na pdeng jong phi kiba pang? To ai ba un khot ïa ki lyngdoh jong ka Balang, bad to ai ba kin duwai na ka bynta jong u, bad lada u la leh pop, yn map ïa u. U Jakob Bakhuid um ong ïa ki riewngeit tang ban duwai marwei marwei shimet ban ïoh jingmap. Hynrei u bthah ïa ki ban khot ïa ki lyngdoh jong ka Balang. Nangta u Jakob u bteng: Namar kata to phla ïa ki pop jong phi markylliang, bad duwai na ka bynta iwei ïa iwei pat ba phin ïoh jingkoit. Kane ka pyni ba ka jingphla pop kam shym la mut ban long tang ka jingleh shimet hapdeng u briew bad U Blei. La sngewthuh ïa ka kum kaei kaei kaba jia hapoh ka jingim jong ka Balang, kaba kynthup ïa kito kiba la thung ban shakri bad sharai ïa ki riewngeit. Ka bor na ka bynta kane ka kam jingphla pop ha kaba kut ka wan na U Khrist Jisu hi.